shi bynta ban sngewlem bad ban dawa ïa ka hok jong u samla Late Ilius Lyngdoh Nonglait, ka seng HNYF ha ka 14 tarik mynta u bnai Nohprah 2021, ka la pynlong da ka jingthang mombati bad ka jingsngap jar shi minit ha Motphran. Kum ban shu pynkynmaw ba u samla Ilius Lyngdoh Nonglait, 23 snem ka rta, ba shong ba sah ha Mawlai Mawïong, u la shah thombor ha ka 7 tarik mynta u bnai Nohprah 2021, ha ki runar katba u dang ïaid lynti na them Bijou ha ka por kumba 9 baje mynmiet, ha ka step jong ka 8 tarik, ki briew kiba ïaid lynti na kane ka jaka ki la ïohi ïa une u samla uba thiah lyngktar harud surok, ki la ïarap ban pynkit noh ïa u sha Civil Hospital Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar, bad ha ka step jong ka 11 tarik une u samla u la khlad noh hapoh Civil Hospital namar ka jingshitom jur na ka bynta jong ka krung bad shadem na ka jingshah shoh bad kyrdem ha kine ki runar. Ha kane ka sngi ka seng HNYF ka la pynrem jur ïa ka jingshim jyndat kine ki runar ïa ka mynsiem jong u Ilius, bad ka dawa ruh na ka sorkar bad ka police department ban thwet bad kem mardor bad pynshitom ïa ki briew kiba don kti ban shim ïa ka jingim jong une u samla. Ryngkat bad ngi ki la ai ka kti kamon kti kadiang, bad kumjuh bad ruh ki seng bhalang kiba ngi ngim tip ha ki dang don sa kiwei ki ar kiba don ryngkat bad ngi, hynrei ngim shym la ïoh tharai ka dei por iba khim. Te khyndiat shaphang ka jingjia i para jong nga, i Ilius. Te ha kato ka miet jong ka 7 tarik kaba ma i, i la mih na ïing janmiet kumba 2 baje i mih na ïing. Te ka jingïaid jong i na Mawïong haduh ba in da poi ha Civil. Don ki don ki paralok kiba i ju ïa don lang bad ki, ba man la ka por i ju ïa don ryngkat. Hynrei ha ki por kumba 7 baje, na pdeng jong kita ki paralok ki la ong ïa noh. Te hynrei ma i la ong ap khyndiat, ap khyndiat. Bad hynrei kita ki paralok na pdeng kita ki ïa don arngut. Bad kita baroh arngut hi ki la don hapoh ka sumo. Te ki la mih noh nangta bad ki la ïeh ïa i. Bad hadien nangta ki la, katkum ka jingkylli ka jong ngi kiba ha ïing na ki, ki ong na la poi ha Mawlai ki call back biang ïa i. Te hynrei kata ka jingcall ka jong ki ïa i ruh ki shu kylli me la, ki kham kylli haei me don. Hynrei ki la kylli pynban ïa i men wan noh ne em. Bad ka long kaba sngewpher ïa ngi kiba ha ïing ruh haduh mynta. Te hadien nangtu pat kan da la ïaid kata ka jing, da la poi ki por kumtu 8:30, 9 duna te i mei dang jong i i la call ïa i. Ïa ha kata ka call ka jong i ruh ka call ka ring beit hi, hynrei ym don ba pick up mano mano ruh. Te tel haduh ba kata kan da la, kata ka miet kan da la ïaid beit kumta baroh shi miet haduh mynstep. Ngin sa tip ba ma i i don ha Civil Hospital. Ba kita ki paralok kiba lap lyngba ka jingïaid lynti jong ki nangta ba ki la ithuh ba i dei para jong ngi kumta kumta. Te ki la rah noh direct wut sha Civil Hospital, don kin sa phone ïa ngi kiba ha ïing. Bad ngin da la tip ba ka long kumta ei kumta, te ngi la file ka FIR ei. Baroh khoit ngi la pyndep ha ka liang kaba ïadei bad ka police station. Bad ba ïadei bad ka Civil ruh ki la ai ka jingsumar kaba wut wut. Bad ka bynta kaba i shitom palat ka la, ka dei beit na ka right side bad na ka left side ka krung. Baroh ar tylli ki bad ka shadem ka dak da ki dak jingem suda. Bad hadien nangta ka ïaid ka jingtohkit ei na ka liang ki pulit bad ka statement kaba ki shim na i ha katu ka next day jong kata ki la wan, na ka liang jong ka Cantonment Beat House nangtei ki la wan ban shim kata ka statement na i bad i la batai ba ki don kumba hynñiew ngut phra ngut ei ei. Bad kaba nyngkong ka jingwan phah ka jingïaid lynti ka jong i ha por ba in khreh ban noh na tei shapoh Them Bijoy, ki la shu ong don ar ngut na khmat kiba wan pan jingpruid. Bad kita ruh ki dei ki Khasi kiba kren da ka ktien Khasi ba phi don jingpruid. Bad hadien nangta tang kumta hi i la shah dat noh na lyngkdong. Bad ka jingbym tip briew shuh ka jong i, i la shu shah kyrdem noh hangta bad i la shu ïathuh beit ïa ngi ba nga la shu da beit tang ïa ka dur. Hynrei lait nangta te mut ki la shu kyrdem beit. Update ei ei ruh em haduh mynta ka janmiet kaba i hynmen jong i na ka liang ka police department ka call ïa i ba ka shaei ka phone jong i ka jah. Hynrei ka ïa wat ka phone ka jong i ruh hynrei ym shym ka, kam shym ka jah, ka don ha i hi bad ka don ha ngi kiba ha ïing. Bad haduh mynta ki dang wan sdang til haduh ba kine ki sdang bhalang ki la wan ban kyrshan ïa ngi dang dien. Bad til haduh mynta ngi la sdang wan pressure ïa ki. Till haduh mynta ba kata ka daw kin sa wan shaei ka phone ki sdang ban kylli, ki sdang ban wad, hynrei na ka liang ka jong ki haduh mynta ruh ban ong ban ïakren ïa ei ïa kita, hynrei ngim pat tip hi ruh uno u pa ta uba pynïaid, uno uba pynïaid ïa kane ka case ha kaba ïadei bad u para jong ngi ruh ngim pat tip ei ei. Kam don ei ei ka update na ka liang ka police station. Te kawei na ka liang ki bahaïing bahasem, khamtam ki kñi ki miheh misan jong ngi, ngi la duh jingkyrmen. Ka dei shisha kata. Nga ïeng hangne kum men tharai ngi duh jingkyrmen. Ka dei ka jingkthang tharai kaba ngim poi pyrkhat ba u para jong ngi un mad kum kane. Ba ngim khmih lynti ruh ba ngin poi haduh u pud ba ngin ong withdraw noh tharai wat ïa ka FIR ruh. Ka poi u pud ba ka poi haduh kata, hynrei na ka liang ngi ki shynrang hynmen ngi la ong em, em. Lada ngi ïaid ha ka lynti ka hok, U Blei u don ryngkat hi bad ngi. Ym sa don mano re mano tharai ban kyrshan ïa ngi nadien lada ngi ïeng ha ka lynti jong ka hok. Ba kata ngi ïoh shisha ba haduh kane ka khyllipmat ngi ïeng hangne ha Motphran tharai ban thang ïa kane, ban ïaid ïa kata ka peaceful candlelight kaba ma ki ki pynïaid lyngba ki seng bhalang kiba pher bapher kiba don ryngkat bad ngi ki bahaïing hasem. Shisha ngi don hapdeng ka jingdum wat haduh mynta ka khyllipmat ruh. Balei ngi kwah ban tip ïa kata ka hok? Ngi kwah ban dawa na ka sorkar, ngi kwah ban dawa na ka police station. Pynshai kein ïa ngi khyndiat. Pyni kein kata ka dak ka sien tharai. Ba ngi ngin lap. Mano lada phi dei ruh wan markhmat, wan pan map na ngi ki bahaïing. Balei phi shoh ïa u para jong ngi? Lada u bakla ngin pan map kylla ma ngi na ki, hynrei at least pyni kein, wan kein ha khmat jong ngi ki bahaïing. Nga la bakla kong, nga la bakla bah, map ha kata ka jingïabakla. Hynrei kaba sngewsih ruh pat ba don pat ba ym dei pat ruh ba tang ki Dkhar, hynrei wat ki Khasi jong ngi. Kata kaba pynkthang arshah wat da para Khasi ruh ngim shngaiñ shuh. Ngim shngaiñ shuh. Sa ei wat da para ma nga ba phi para Khasi hangne ruh ngim shngaiñ shuh. Ba ngin combine nang pynban mynta bad Dkhar ban bam doh pynlah ïa u para Khasi. Hato kan jia tang ha ka longïing jong ngi, tang ha ka Lyngdoh Nonglait tharai kan jia? Em, nga tharai kam dei. Dang bun tharai nangne shakhmat tharai. Sa katno ngut ngin nang khyllem tharai. Sa katno ngut ba ngin ong kumba ong i Bah mynne, sa katno ngut ki synduk tharai ngin hap ban shna. Sa katno ngut tharai ngin nang wan thang mombati hangne. Sa katno ngut ka longïing tharai kaba jaw mat, kaba jaw ka longïing ka jong ngi. Nga kwah ïa ka police department, please. Da kumno kumno na ka longïing ka longsem ka jong ngi, ngi dem ha khmat jong phi. Ngi dem. Wat ai lad. Condemn police. Ba ïoh shisien ka sngi ïoh ka jingkthang tharai kum jong ngi ki hynmen. Ïoh ngin shim lade ïa ka aiñ ha ka kti la jong. Ïoh ngin da lap sha lei shuwa ma ngi. Ïoh ngin leh ka liang bniat da ka bniat, da ka mynsiem ïa ka mynsiem. Hynrei ngi em. Dang don tharai ki miheh misan jong ngi ki dang pyni ïa ngi. Em khun, wat leh kumta. Ïa da ka lynti kaba dei. Ta ka daw ngi hap ban sngap, ngi pyndem ha khmat jong ki, ngi ïa da kata ka lynti kaba dei ha ryngkat seng bhalang. Please. Ïap ïa u samla Elias Lyngdoh Nonglait uba shong ba sah hapoh ka shnong Mawlai jong ngi. Haduh katne ki la nud ban pynïap dusmon sa ïa ki khun samla jong ngi kiba shong kiba sah hapoh Mawlai. Phi la ktah ïa ka shnong Mawlai ka jong ngi. Ki khun samla la dap da ka jingbitar. Namar une u samla u dei napoh ka shnong Mawlai ka jong ngi. Ngi kwah ban tip, hato ki dei ki bar jylla ne ki dei kiwei pat ki jaitbynriew ne ki Khasi ki jong ngi kiba pynïap dusmon ïa une u samla Elias Lyngdoh Nonglait. Kata ka dei ka jingthang bamti ka jong ngi ha kane ka por ka janmiet kaba mynta. Ba ngi kwah ban tip shai na ka sorkar bad na ka police department ba mano ba don kti ban pynïap dusmon ïa une u samla Elias Lyngdoh Nonglait hangtei hapoh Them Bijoy. Ngan shu pynkynmaw ïa phi. Ha u bnai May, 14 tarik bnai May 2010, saw ngut ki mynsiem briew ki jong ngi kiba la lui shatei shapoh thaiñ Langpih la shah siat ïap. ha ki pulit jong ka Assam. 14 tarik bnai May, 2010, saw ngut ki briew ki jong ngi la shah siat ïap hangtei hapoh Langpih. Ngi dang kynmaw sah ïa kane. Bad kiba bun ngut ki paradoh parasnam ki la mynsaw jur ha katu ka jingpher kuli ki pulit Assam. Ngi dang kynmaw ka jingshah pynïap hapoh Isamiti. Ngi dang kynmaw ka jingshah pynïap hapoh Golf Link. Bad ngi dang kynmaw ruh ka jingshah pynïap 13 ngut ki trai ri trai muluk hapoh Oting Village, hapoh Nagaland, ha kine khyndiat sngi ha ki pulit Assam Rifles. Hato ngi dang lah ban pdiang ïa ngi iwei pa iwei ba ki khun samla ki jong ngi, ki trai ri trai muluk, kin shah pynïap dusmon, kin shah siat dusmon, kin shah lute dusmon? Shaei kata ka security, shaei kata ka safety? Nga kwah ban buh ïa ka jingkylli. Ha kane ka por kaba mynta ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw. Ngim kwah ban shu kut tang ha ka jingthang bam biti. Ngim shu kwah ban kut tang ha ka jingrah plakat. Ngim kwah ngin shu pynkut tang ha ka jingpynrem ïa kine ki jingjia kiei baroh. Nga kynmaw ban ïathuh ïa phi ba ha ka 10 tarik ka pyrthei baroh kawei, 10 tarik Nohprah ka pyrthei baroh kawei ka rakhe ïa ka Human Rights Day. Hynrei ha ka 11 tarik Nohprah hi u trai ri trai muluk jong ngi u shah pynïap dusmon hangtei hapoh Camp Bijoy. Ka por ka la dei ïa ngi ba ngin ïatylli kum ki khun samla, ba ngin ïoh da ïa ka synshar khadar kaba khlaiñ, ka synshar khadar na la ka jong ka ri. Ngim kwah shuh kiwei ban wan ban synshar khadar hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Ka la dei ka por ba ngin ïoh da ka synshar khadar na la ka jong ka ri. Kum kine ba shah pynïap, khnang ba ki khun samla jong ngi haba ki leit sha rum sha neng kin ïoh ka jingkyrshan bad kiba ha ïing ruh. Haba da don na ka liang ka police department ba kin ïoh wut wut ban kem ïa kita ki briew kiba thrang snam, kiba shim ka dei ka jingim briew. Te sngewbha ba kin da pynshai ïa kiba ha ïing, kiba ha ïing khnang ba kin suk ka mynsiem. Dei mano? Dei ban pyni hi ruh khnang ba ïoh lehse don ki paralok jong u hi kiba don ka jingïadei para ba ïajan, ka jingithuh ithaw, ki ïaphone, ki ïakhot. Hynrei u briew u bym tip ei ei mano ban poi haduh katta u put, wat ha ïing, ha kiba ha ïing ruh ym ïohi shuh wat tang ka khmat. Te nga shu sneng, nga shu kyntu ïa ki khun samla Khasi jong ngi, haba ki leit shano shano ki donkam ban jied ïa ki paralok namar ba kin ïoh ïa kata ka jingkyrshan. Namar bun ki paralok mynta ka la jlei palat, ka kiad, ka khalai, ka drugs, ka ganja, kaba pynbuaid, pynpra ïing, pynpra sem, pynpra shi paralok shi parajor, haduh ban da poi u put ban shim ïa ka jingim briew ruh kim salia ha ka dih ka bam. Te nga buh kane ka jingkylli khyndiat ïa ki khun samla jong ngi. Haba ki leit ki kam bylla, kham duna ban jied ïa ki paralok namar ki paralok mynta ka pyrthei ka la sniew palat. Wat da mynsngi ym lait shuh ïa kata ka jingkhaïi drugs, ka jingthied drugs, ka jingïadih drugs ha ïing ha sem. Kawei pa kawei ka longïing ym lah shuh ban lait mynta namar balei? Ka la sting palat ka aiñ. U nongdie u nang riewspah, khun jong ngi ba duk nang duk, duh bad mynsiem briew. Namar balei? Katba kem ïa u nongdih drugs um don aiñ. Lada don ka aiñ ruh tang katto katne la lait noh. Te u nongthied lei lei haba don nongdie te u hap thied. Lada ym don u nongdie kumno un thied? Te ngi buh ïa kata ka jingkyrpad na ka liang ka sorkar, sngewbha ba kan pyrkhing ïa kine ki nongdie drugs, ki nongdie kynja, wat ïa kine ki nongdie kiad ruh kiba don la ka license ruh, sngewbha ban die kiad ïa ki khyllung khynnah kiba hapoh 18 snem, sngewbha ban da pan da ka EPIC ban wan thied kiad namar ba kan kham duna ka jingjot jong ki khun samla jong ngi. Wat hapdeng ki longkmie ruh mynta la jlei kiba dih kiba bam. Nga buh.